ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala Plie nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. U MLA jong ka Mawlai Constituency uba piti saukme ha ka khandai terik urumpang arjar arphuai ula pile pajba ye ka Surok bat samru ya khat artli ki top Syntek sha ka dorbar snong Mawïong Umjapung ha ka jingpli ye ka Surok ha ka dong nongneng block B le don rangkat lang urang ba snong bat kiwei kat ba ye ki khat artli ki top Syntek uba saukme ula IT pat ha urang ba snong ha ka jing sakhi lang jong ki rang ba dong bat kiwei kini ki khat artli ki top Syntek lamang nakabenta ki hinreu tli ki dong ki badan hapo kasnong Mawïong Umjapung ki balayo mar artli kawai ka dong hakani hi ka jo kasngi uba saukme ula samru ya ki shuki bat ye ki tarpolin nakabenta ka dong taryang e ka bamdan shu ya kini ki tiar kumakala mentang yo yang ne ndai baskular tang dak khtian handai la le ru ya ka kam bar ngila yo mentan hania bengi yang alor jong ka dubilat te ngai ku later pang ye MLA bodon jungi ya ka jinglong blok loi ka jong i ban le ya ka ai ka ba ki pai ba ki wan ban ut i ban ni community ba nang ne khmat ma ki MLA bodon jungi te ba ya ka snong jungi mar ka dai ka snong ka ba sa dien tam ha Mawlai Constituency bat ya ka ba kinong snong mentang ngila yeroi kuman syong ba hajar Plie ka Mawïong kan selong ka wei ka baneng tong tam na ki nong thabut ha Mawlai bro wei henrai pedas musi nong ba ni dang long nong kendong palat ka mo mene ki khna bun sien mdai tang hang ne sai ki jaka ba pher ha po ka snong ha ka polier ki hap le phai no siang na ka daw balai uniform la jebo la sentut la butut na ka daw jong ka daw saw do ka benta jong ahi ya ka ban pet nam ta ka jingbha nam ta ka jingbiat jong ka dong nong ning bi maka nong ning bi le don artli ki lenti ki badon kamha baba ka ban IT ha ka ban IT ha rang ba dong bagi rang ba jong nong ning bi along ba artli don kam dan ka liang jong ki rang ba ka dong pet bro artli don kam ka don ka ba kani ngani aswan kong ka ka ba ar di baro hi ki dong ge don ha po jong ka biom jepung ki don kam sudah lakadai footpath lakadai ki lenti ya kali lakadai wijen kam baro ki don kam baro kam la jong kam di lakadai ka jong ahi apa IT orang ba snong apa IT ki do sekretari snong apa IT ha kirang ba dong ban pej kano ban kam tam ha ka beri ba kelti sekin kata kadai ka do ka beri ka benta ka jong di ko orang ka por mensim tio ha ki benai ki bledep nakali ka jong ka mau ni tio bledep au ni si balang kalau yo kan duduk biang buat si minister nang mata ka ka badan ningkong di siap ka bangi don kam ni Mawïong Jepung ka ka ko bolong matahi kala pai na department adep ki planning ladep mata sa finance saban puna proof usi minister ka bangini do hangi po jong ka Mawïong Jepung ki pro kawai kala pai ha ka final stage ka ba hak tu sing le kan do si minister kala ka part yu dengan long bala ban approve no ini ka scheme nang bakan kusuk pensan na ka bata ya boro ki no song snong nama kan ka scheme kala he ha kala poi do arpo pra kuro kam de ka scheme beria ka scheme arpo kuro ka scheme kala sanction jong ka ni yo san arpo kuro kre mla shuban ot yang ni mata namar bale namar ba ka scheme ka bangi kre mata ka nam ta ka house connection iwei inong song basyong hapo put usam jo ka Mawïong Umjapung drutuli ki dong kita drutuli ki blok kebetulan hapo jo Mawïong Umjapung kin sayo ying no kawai pa kawai mata ka ying mata la pakre la budin hai kan ni parna so komen ka long ba ke ha ka labyang mata tang ban yo sanction ala kedua ban ha kan ni mo minister si bala bang ka rapat do ka long bala ba top priority shwa sanction no ya kan ni ka scheme na mata ka jingbit na mata ka jingbiang ki no song de ngisong komen apa Mawïong Jepung ka de snong ka ba habok tam na baro na marha ka por ka jinglong minister junga ngila yo indo stadium apa snong indo stadium ngila yo hang ne apa snong objek ka CHC ka community health center ka thi ha ka por junga hi yo ko belum minister
Waktu umang teru kapor ni long beliau juga minister juga. Mentah pada Umjapung house connection tu ngasong kemen. Dikata kampat biang. Orang badong mentah jongka nong neng si. Nang lejui bandar kidang bak jenong si kidang kerbat kau pai bak kadang kadang kerki. Baru aki blok kidang kam kerki. Ngam tu nama. Baru kidang kam kerki di jong kerki. Di nama boleh kidang dawa ji pai bak kalau hadu kata-kata. Di wangi sokmen kalau bah nak kalian jong kidang bak dong kita sistem. Ramad ngas dong sistem, ramad dong kita sistem. Nam tangi long kumni ke belum mata dak ji sistem ke jong kihi. Di nak kalian jong ahi kendang sistem nam tak jingbit nam tak jingbiang jong ki. Jong kinong song jong Mawïong Umjapung hi borok kawi. Kai badan kam nak kalian jungi kelong ba ngini tri rekat-rekat. Bat sian komni nang ni menta hadian jong ni program ki IT pade ya ki Syntek sia borok ki dong ki badan hapo jong ka. Hapo ki dong ki badan hapo jong Mawïong Umjapung. Du tu li ki dong ki Syntek ya ki. Mani ki tiaset tiang la ai. Ki tarpulun la ai. Ma bat kum jodo ski la ai menta ki Syntek ngin ai. Kabamut kelong bagi barhoi kitar ke bagi ipajba ki don kam ki beduk besuk ki don kam kasno ka hau don kam maka de beta jonga kelong ku kuat pantip kelong tentu beredu aduk kelong bahe du Kamu tadi kasih ke bah. to Ada yuk share kamu kata Surok ke bah. Saya kan ya wah ya to cuma tay boleh tay mah